Ha ka jingïalehkai FIFA World Cup na ka Group K, hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Uzbekistan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Portugal ka la ïoh ban pynkhih tiar nyngkong tang ha ka minit kaba 6 lyngba u rangïalehkai ba kynsai jong ka u Cristiano Ronaldo. Bad ha ka minit kaba 17 u Mendes u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka Portugal. Bad ha ka minit kaba 39 ka Portugal ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai. Bad ïa kane ka gol la ïoh biang ban thep lyngba u Ronaldo. Bad kane ka dei ruh ka gol kaba 10 jong u ha ka jingïalehkai World Cup. Bad haduh ba kut ka kylla step ka Portugal ka tam da 3 la not. Haba phai pat sha ka kylla miet ka Portugal ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba saw ha ka minit kaba 60 lyngba ka own goal jong ka Uzbekistan. Bad ha shuwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 87 ka Portugal ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba san lyngba u player substitute jong ka u Rafael Leao. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai ka Portugal ka la lah ban pynlem suk ïa ka Uzbekistan haduh 5 la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka ri jong Ronaldo ka Portugal ka dang jan ban ïoh rung sha ka round of 32. Ha ka jingïalehkai na ka Group L hapdeng ka England pyrshah ïa ka Ghana. Bad baroh ar tylli ki kynhun ki donkam ban jop ïa kane ka jingïalehkai khnang ba kin ïoh rung lypa sha ka round of 32. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka kylla step ka jingïalehkai ka long mar ïakhaid ha kaba baroh ar tylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar. Bad kumjuh ruh ha ka kylla miet ka jingïalehkai ka neh kumjuh. Wat la baroh ar tylli ki kynhun ki la pyrshang ban ïoh pynkhih jar hynrei ki khlem lah ban pynurlong. Bad lyngba kane ka jingïakhaid baroh ar tylli ki kynhun ki donkam ban jop bad ban ïakhaid ha ka jingïalehkai ba khatduh khnang ba kin ïoh rung sha ka round of 32. Ha kawei pat ka jingïalehkai na ka Group L hapdeng ka Panama pyrshah ïa ka Croatia. Bad baroh ar tylli ki kynhun ki donkam ban jop ïa kane ka jingïalehkai khnang ba kin nang don jingkyrmen ban ïoh rung sha ka round of 32. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step ka jingïalehkai ka long mar ïakhaid ha kaba baroh ar tylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar. Bad dei ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 54 u Budimir u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong na ka bynta ka Croatia ha kane ka jingïalehkai. Bad dei lem bad kane ka shi gol ka Croatia ka la khur ka nam jop da 1 gol la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka Croatia ka dang don jingkyrmen ban ïoh rung sha ka round of 32.